Ngaku ban kan kendiat sepang ka kam ka jam. Ha ka pai dei bat ka ni ka jing yo kam ka jing yo jam. Ngi im ha ka ni ka juk ka ba ki samla hi ki struggle ha ban yo kam yo jam ka adu kata-kata. Namar ba ki kam ki jam ki long ki ba kerdu adu kata-kata. Mat na ki por ngi ju syam ki beriu ki ju pha duai lem si ngala interview ya ka ni ka kam ngaku bangan tre hang tai. Duai lem si bang ngala interview ye kani ka wei ka kam sini ru bangan yo sini duai lem si ba ublei un a yang kani ka kam pi ka wei ka jingkeli ka bangan jubu ni ki por hakum kita ki situation kalong ba hatu phila wat chuan em ya kamon ka jumblei phila kali ne em ya ublei ba ka dei ne em ka jingkhot ka jumblei ye pi syakata ka kam kadon gane ka jing smuthu bakala halor ka career bat ka calling ngakwa ban penchai halor ka ni mo lada pidei ma phi budget ya ka kam lada pidei ma phi budget ya ka kam bat ublei uklem jin handai ma phi pat phi jet ya ka phi duai ya kata ka kam ban yo ya ka kam kata ka dei ka career handai lada phi wat choi ka man ka jong blei bat udei ublei u budget ublei u khot e phi na ka ban ta kata ka kam kata ka dei ka calling ka jong blei khandiat ka bai dei ba ka calling nga ko ban kan khandiat syapang ka first call ka jingkhot ka baningkong ha ka ba ki senran ki yo e kata ka calling ka jongki ujisu kani pensiam na po ka gospel kat ku Lucas ngan pulin ka Lucas na Lucas kalonong ka baningkong kalonong ka basan ka khot ka ba ningkong hadu ka ba khatwei maaf ya nga lenong ka basan ka khot ka baningkong hadu ka ba khatwei hang ni pinlap ba ujisu udan harut kani kapung gane serat bat ukiu hakawai na kaling ka balong kaling ka jong Simon anda ulah ukiu kata kaling uong Simon ba tu ya kam khandiat na ka ni ka rengkau kam jingai na kani ka rengkau bat uai kani ka jingai ka jong uhang ta anda la dep kani ka jingkran ka jong Jisu Kristi uta upai ba uong Simon uang ba ya kam jingai kam syaba jeliu bat tu penheri kita ki jar ki jong me kanang ba on ngat Simon ti ulah cuma buang ba kan rat borok simit ngilai persang Henry udu em kam ka jingat Henry namar ba me ong mami ngan chu penheri ki jar ki jonga bat hang ta ngitip ba kumnu ba kata ka jingat jeng kita dok ha kalong hadu kata-kata ba kita ki jaru kila jankat bala don kam man khot igi wei pat banuan banyerap bala sengu thu ba kita ki artli kiling la pendap ya kita kiling di dok ha bat kita kiling ru kila jangam usai manti udam haki kho siu ki jong Jisu bat udah ongku kerat tu jengai nak nangan namar ngalong unong pop Jisu ong ba wat septing nadu mentah melong kinong tung riu hadin kata ki poi sharengkau bat nang tahi ki kita ki bar khot ki lut bat lieng bat jar bat dokha bar khot ki dut yu Jisu Kristus kata ka first call ka calling hak bai dei ba kani ngan ong ki babun ki ba ju yalap ki por ki ba ong ba khamtam ba ki prosperity preachers ki ju ong ba ublei num khot ya phi tat onda upen ksan ya ka kam ka kti ka jong phi God will never call you unless he equip you. God will never call you unless he bless the works of your hand, the labor of your hand. Ublei num khot ya phi te tat onda upen kesan sha u ai shoi pi kata ka jingla kata ka dei ka jing sngu thu bakala ublei khot ye phi da ka ba upen kesan shoi pi u khot ye phi ha ka jing tlot ka jong phi bat hadien ba phil awan upen kesan ye phi ka I ka baja ha ka ni ka lenong ka basan jong ka gospel kat kum Lukas kani kam dei kata ka ba ublei ukur khu ya ka kti ka jongki ya ka kam ka kti ka jongki bun khot iki handai ka tang ka demonstration ka jong ublei ban pen ya ka jinglong blei ka jong ka demonstration ka jong Jisu Kristus ya ka jinglong blei divine ka jong ni hang ni ha ka ba u Simon udam hiki ko siu ka jong Jisu Kristus bat wong jingai na ngana mar ngalong unong pam lada ublei upen kesan ya ka kam ka kti ka jong pi shwabun khot pi lada kani ka passage na ka Bible ka ong ba ublei upen kesan ya ka kti ya ka kam jong kini ki senran ya kini jong kini ginong tong do ka shwabun plong senran ya ki balai kin jenda no kiling balai kin jenda no kita ki do kha kita ki jar balai kin jenda no ki kam ki jam ki bodi katu kam dei ka jing pen kesan ka jong ublei shwabun khot ya ki ka dei tang ka demonstration jong ka jing long blei ka jong ka baar ka bang ko ban ka ni ka long ba teng gidon gibriu
ki baju ong na ki por ba lada pidon kum kani kam sim kani ka ba ha mo lada pi ong ba lada ublei ukur khu ya ka kam ka jam ka jonga ngan dai rap iki beduk ki pasuk pidon kum kata kam sim ka ba ha ka problem bat kalong kum ni lada pi rap yu uduk usuk na ka jing pahu ko jong pi kata ka dei ka jing rap na ka jing pahu ko jong pi hari lada wat ha ka jing kerdu ko jong pi ru wat ha ka jing duna ka jong pi ru pidon ya ka man sim wat piju ya rap iki duk ki suk kata ka dei ka dak jong ka jing don jong usok jong sim goodness kindness apo jong pi ti shwa ba pinjit ya ka career ka jong pi na ko ba pin wat shwai ka mon ka jong blai khnang ba pin affirm ba ka dei ka calling ka jong blai na ka menta ka nu ka kam ka ba pi ndai ba pi mut ma pi ka ba don ka jing mut na ka menta jong pi yang nget kini ka jing kai kalong ka jing kur ya pi ya kata ka kam ka jam ka ba pi thu bene da ka jing kli shwai ublai bat ublai nang kur ya pi ya kata ka kam ka jong pi hallelujah